Baru si ketang juang baka sorkar jangan negara jala kinong yalam jangan negara jala kidai kita kiba kulut kiba mala kiba myui kiba don jabiang Henry akini kesengi ngayui om baong kinong yalam lani ke sorkar jangan negara jala lani ke sorkar jangan negara MDA tu kiba kulut kiba mala kiba myui jangai kiba don jabiang Henry ngai penban kalalong kompong kiba ba nong song senong jangan negara briu nyu terap kidai kiba mala kiba kulut kile kiba myui kile kiba sitnyau ya kai ke jingdon kam jong kan ke jala bi ya chung kani ka sarkar kala tip sai ba ki pai ba nang song snong jong kan ke jala kimdon kita ki jingyu i jingai lane ya kita ki jing perkhat jingai na ka benta ka pateng ka bansawan na kani ka dau kani ka sarkar MDA tu kaya le bet bandi lilam lut ya ki jingdon jingam ya ki jaka putai ki spa ka pau jong kan ka bri nu terap na kai ka dau ka bala penlong yu we kna samla jong kan ka bri nu terap jungi kumu presiden jong ka green tech kumbangi laju benah kita sang sosial media ke ba juai tres dom na kapor sa kapor ban penda pensa ya kami mariang jong kan ka jaj pendu jong kan ka jala bai dia jungi dan rei ke bala ai kerpang ke bala bu du nong bu nong thau ne apo jala jungi i penban kan ka sarkar kaya le penban ban pendu pendam ban pensniu penjat ya ki mai mariang jong kan ka jala bai dia jungi da ka ba dililam haki mender tang ben mentoy ya ki simet bat ya ka company spa jong ka mender na kan ka daw yang i kum kipat nang song snong kalap dan kam bangin yami syakmat beli ai jing kersan ya kan ka seng ya kan ka party ya kini ki kun samla jong kan ka brinyo terap kenang bakin yo mensim bakin la banyak syakmat ban pen urlong ka thong ke ki balabu damaki ban khang persya lan ya ban khang lat ya kan ka sarkar ban penjat utai ya kami mariang jong kan ka jela bai de jungi namar kani ka sarkar ka ban dililam ka ban mentoy tang simet ila jong marwai bat ya ki mender kanum perkhat yangi kinang song senong jong kan ka jela tang ban penhe pensan ya ka parti tang ban dei tengka haki jela beper ya kinong yalam beper jong kan ka sarkar jong kan ka politician jongki kani ka sarkar kanum perkhat ya pianga kani ka sarkar ka perkhat be tang ban kumno ban penhe pensan ya la ka parti lejong kumno ban chubai tengka be ya la ka parti lejong bat ban perkiu akayo kot jongki mender kani ka sarkar jongki mender ka sarkar ka barukai tam namar kani ka sarkar kala sthu shai bahadin jung snam ar hajar apu pra kanum yo ban sencar ne apo jala jong kanum yo ban be spa lane ban be tengka hakiwe ki state hakiwe ki jala ya ka parti cumu na kane ka daw kane ka sarkar ka la ya le bet tang kum no ban chu di lilam lu paro ika jing don jing am jong kane ka jala jong kane ka jal pen jungi tang ban pendap pengyang ya la ka parti cumu na kane ka daw akar pajur ipilang we pi we kum ki nong song snong ka badon ni ki jingket kli ba finya long ki ba pusiar finya kenet ben riu no finya pai phang no ya ka jing le jing kam jong kane ka sarkar ka badon hakane ka sincar khadar lada fimia long ki bahusiar lada fimia long ki balak kendet benriu kan sapoi kapor kan sapoi ka somoy lada fimia long kita ki balak perkhat lepa kan sapoi kapor watla da fila tip maknaru la i maknaru fila kwa maknaru belei ai finum la su belei na kan ka da subha na kerpaju pilang baru yu piwe ba finia mi sakmat ban ai kersan ya kan ka seng green tech